Laloi sha Shanghai. Ka jingkhublei ka leit sha ki subscribers bad baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Shanghai. La dang kham shyrkhei shuh shuh ka jingbom jong ka Ukraine ïa ka Russia. Katkum ka jingïathuh jong ki khubor, la ong ki shipai jong ka Ukraine da ka kynhun ki la leit ha ki bynta border jong ka Russia bad ha katei ka jingleit jong ki da ka kynhun ki la bom ïa ki katto katne ki jaka jong ka Russia, kynthup ruh ïa ki jaka buh umphniang jong ka Russia. Bad ha katei ka jingleit jong ki da katei kynhun ki la ïoh ban bom dusmon bad la don ruh kiba la mynsaw jur ha katei ka jingshah bom ha ka Ukraine. Na ka liang jong ki shipai ka Russia kim lah shuh ban ïada ïa lade ha katei ka jingwan kyndit jong ki shipai jong ka Ukraine. Bad ki la shu shah bom bad shah beh krad noh ha ki shipai jong ka Ukraine. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki updates. Stay tuned, guys.